Kumshi benta ban penslure ki khun ki kseu na po ka kur ka jat ka Kur Marweiñ ka po ka yaw na pa ha ka lai photarik jong ubnai no pra kala penlong ya ka dorbar kur bashi sen lai snam ha ka shnong nonglang was khase hills ha ka te ka dorbar ha ka ba palat lai spa ngut ki Kur Marweiñ na maulang wer unit nonglang unit bat mau ka pia unit kila ya poilang ya ka dorbar la penyat da urang ba Arphew Marweiñ ubade u president jong ka kur bat hashua ban stang ya ka dorbar la Pynkup Burom ya barok ki kur ki jat bat Kiba Wan Shakhmat da ka unit mau ka pia haringkat ka jingrua ya ka jingrua jong ka kur ha ka tega sngi la yo ya ka report ya ka jingdon breu ha po ka kur nalor kata la pen sngowi ki kam ki ba ka executive committee jong ka kur kala pendep ha kini ki lais nam tam ha ka juga por la yo ya ka jingle ka drama na ka unit maulang wer bat pelaj ru ya ka history jong ka Kur Marweiñ ka po yaw na pa ka bala tho da uba ti Roy Marweiñ ubade u secretary jong ka kur ya ketika history la pelat da ukni rang ba jong ka kur uba Arphew Marweiñ bat khadu e ala sam ki khusnam shaki Arphew Ngut ki samla na po ka Kur Marweiñ Kiba Wan Shakhmat ha ki final exam jong ki ka Kur Marweiñ kala lumlang ya baro ke jingtho hagane ka kot nangni Shakhmat phin sayo wan pule ki longdin ki jongi kin sapule ye ki bat phin satip namar kata haka kerteng jo ka Kur Marweiñ po ka chauna pa mentang pelaj ya kane ka history jo ka kur babaro ngin saya pule bat ngin sim ngin thet ye kane ka kot khnang bakan long ka jing man toy phi menta ka sni life ho tare ku banai December 2008 phulai ala pelaj ye kane ka history haka kerteng jo ka Kur Marweiñ khublai sibon Nidon kumba Arphew Ngut Kiba yaki award te kabanengkong ka award kabanengkong ka lesya I Lika Marweiñ belapende dia ka MBBS nanti na po China I Lika ide doktor mo ini long doktor ka kurjungi doktor ba tinggal agi jik tapi ka baju ka jam mentang ngiya cha ki papasi ka SSLC I Daisy Mary Marweiñ Wan Shakhmat haka SSLC ni kerja kongret sekian memang lang Haji tapi ke bajam Anisha Mary Wan Shakhmat haka DSC environment langkah